Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Shan Upro Vice Chancellor ke School ba Nehu un salumi ke Jingïalang bagi Jingïalang ke Nehu Students Union ba ye security guard ke baju apa hara hapo ke pelau jong School ba Nehu banyak teryatai halor ke Jingshngaiñ jong Samla Pule hari ke Jingjiang hari janmiet khat nyu trik naiwe araja absan u present jong Nehu su Samla menlam linti markhap hak Jingïalang ke lapitai ke buar hak khandai trik naiwe araja absan ulai thu ba union marmar hak tuhi ke singi ke lapha ke Jingtho chau Pro Vice Chancellor Manshim ke sinjam ke banyada ya Jingshngaiñ jong Samla Pule berulah penpauru ke Jingshngaiñ ya baru ke balanok senyang ban IG harap nak bentar ke bai sumar ya ke Samla dari tengen pot dukai bat ke Samla Stephanie Shadap ke bedang dan bentar pada ke Jingsha sumar intensive care unit ke Nazareth Hospital te ngina kaliang kan usu long lashim yang tak sinjam long komno bala ban ya rabe gitu ki armut ki ba ki victims ai Stephanie bat dari tengen na kaliang ka union hi nila pha ka chithi sai provinsi andu ka to ka janmit atin ba dapcha la pha ki ba ki ba dan kam te habang ka to ni sisa ngimla ban priang ka ba cha ka ne ka university ka jongi ade gru ka sin ka ban kong ka ba cha ka to ka ding ka jing susi long no ka ba ngimla ban priang kum ka union thang ba na kaliang ka jongi hi ngila le ki sin jam ka ta ka long ka ban kong ngila tho ka chithi sai provinsi habe de bat ka ambulance namar ba ka to ka singi iba ambulansi kalong kaduna kalong tangkawe te ki ba man saupat kilong arngot te na kaliang ka union ila pha ka sithi pat ki de ban thit ka we ka ambulance ka bathamai khnang ba ade ja kano ka kising ki banwan ngila ban tip te long na kaliang ka university ki ni de ban prikre e ki ambulance khnang ba sup la jai noi no ro te ngila pharu ya ki ya ka ngil pharu ka sithi sa provinsi aba ha bai de ba ka jing install lagi ki speed breaker menchwa ki shutdown ki speed breaker hamon ki chaka but mantai le ba ki lapan bhai usurok te de na taka daw long new speed breaker la damno te nagaliang ka jongi ni la pha ki sti bagin le bhano i baro ki speed breaker ha ki jaka ki balong kham jagino ki ba ke accident ki yu te kumta hi long nagaliang ka jongi ni ai khuble ya kumbangi imta ka khobor badang su mi bana kaliang ka sarkar ni ai khuble ka ba ka lokala shimi ka sinjam ba bani arab ya ka long ying ka ba ya gini ki baro armut ki bala mat ya ka accident ting ai khuble ka sarkar ba ka la shimi ka ka sinjam ba kan arab ya ka junglo jingsep ting ai khuble ro ya kong amperin de ma de ya i bani pentip choi ni ka jingja ha to kasngi but e marsin pentip i lawan sa civil hospital te ha ka porkat arbaje idang don bat ngi idan ka program ka jongi ka introduction ceremony bat ka idon ru ka gender freshers ka to kasngi te ngimtip ba ka to jingja long kanja ka to adin ka to ka function ka jongi te na ka lyong ka union hi ngi ai khuble ru ya baro ki ba ai ka donation ki khna ki ba ngi apan ki donation ba ki no sanyang ya baro khna pule ki na ki communities ki ba pher kumju na ki teachers association ki non teaching staff ro ki don bat ki ki anwo ki to ki all workers association ki bawne ai donation na kaliang jongi ni lali ai menin ha ka fast face kai ki bangi la yolum la ai shoti ki long ying baro ar te ki don ro ka second face ka bangi la ai ki badang ai ro mantar ge dang ai he tengin sali ai gitu ya gitu ka long ying la sai sote sha hospital na zure abi ade bat ka health condition ka jongi kombang la tip ka khobor kam tu la tip hi ki lat pathai khobor ki la pantip te tangka tahi menta long niro ngim pat let's stay te menem ni like pete habe de bat Stephanie te la kham response but ai dari tengan to gombang i menem pat response ra tangka tahi tip na kaliang jongi pat insa let pet yang sibil ane la sai habe de bat kata komno banya da ya kata ka Jingshngaiñ po university na kaliang ka jongi ni la ong show provinsi ro komno ban simi kana ka sinjam te la pentip sai but insa bu awe ka meeting ana kaliang ka jongi but in Shong lang ki students but ki itu ki security baro tingin saya rai ke bangin le na banta ka ba bhatam na banta ki khana bat na banta ki vedo ki bawan sa ka university campus ka jongi ka student union ye baro ka university ro kala tho ing la pha ka letter sabaro ki Shillong press club ma ki ba de bat ka to te ni la pha ban remove no to video na mar ni hapsu thu e ka ba na ying na sem ka jong ki ro kin singo ba kam de ban spread kum to ki jingja ha ka jing si cha te na kaliang ka jongi la pha stick ba bile i baro
mila phai risti te tangata Di hak tugas ni jingsha kitu ki arngot ki sama Pule po chemistry department ki beri ki para kelas ki jungi kidang cumi na po library hak tu por ti kidang mi na po library kemudian tiet bam di syakat kom ka jing tip jungi te shwa ba khang hostel ki shet le tiet bam man ka sing ta dika jing kom ya kan yang juki ka ba jing em bahala kasni te katahi kadika kakos ba makiru ki sangat pat hagam ta ki jing susi nakalian kan ni husuhi ni penpau ka jing susi bat ni dan lang ha ketia kejat juga di families di bamat kan ka jing susi bat jelar jungi ba kin bulam ki ha jing duai namar bangi tep ki baro menta ka Shong ha blay baun ai bor teng sesien kerpat ibaro kin bulang ki jing duai ba kini ki arun ki Samla Pule jong ka university kin yo no ya kamet ka bakhot pat ka bakhya te nakalian ka Nehu suru kum lasai kasni ngin sadan ka mass prayer meeting for Leistung ha po central library